Ka Seiñ Jaintia Student Movement hapoh ka jingïalam jong u Bah Wilson Sengshai, u President ka JSM Eastern Region, ka la leit khang ïa ka toll gate Lumshnong ha ka 26 tarik bnai 9, 2022. Namar ba ka NHAI kam shym la maramot shuh ïa ka surok National Highway 06 kaba la jot rhai sha kaba palat. Bad kaba ym ikop shuh ban ong ba une u surok un dei u surok National Highway. Ka jingsniew une u surok ka la ktah shikatdei eh ïa ki paidbah nongleit nongwan, namar une u surok u pynïasoh ïa ka jylla Assam, Manipur bad Tripura. Haba ka management jong ka toll gate Lumshnong kam shym la kheiñ snep ïa ka jingkhang jong ka seng ban sangeh ban lum ïa ki khajna katba ym pat maramot ïa u surok, bad ka la plie biang ban lum khajna na ka kali ban leit ban wan na une u surok. Ka seng khlem da pyndem satia ha ka leit hiar sha katei ka toll gate mynta ka sngi, 27 tarik bnai 9, 2022, bad khang shisyndon ïa kane ka toll gate. Ka seng ka la dawa na ka NHAI bad na ka management jong ka toll gate ba ki dei ban shna bad ban maramot shisyndon ïa une u surok ba la jot sha kaba palat. Bad lada ka NHAI kam lah ban pynbeit lane maramot ïa une u surok, ka seng kan ym ailad shuh ïa kane ka toll gate ban lum khajna na ka kali ban ïaid lyngba une u surok. ये तो जाना ही पड़ेगा, कौन बोल रहा है? वो तो हम बोल रहे हैं ना। उसके ऊपर बात की है, तो वो बोला कोर्ट में है, कोर्ट को हमने टाइम दिया है, हाँ? कोर्ट का केस है। कम से कम 10 स्टॉप करना पड़ेगा ना, रुकना पड़ेगा ना। Ine ka liang ka seng Jaintia Student Movement, nin ka 26 tarik u bnai 9, 2022, hadien wa ki paidbah yong i wa da ud da nam ki, wa chem jingeh i wa u sih uni u surok National Highway cha wa palat haduh katte katte, da sñiaw ka jingud jingnam jingstom yong ki. Te kamte ine ka liang i nin ka 26 tarik u bnai 9, 2022, da wan ine ka liang ka seng wa khang ïa kani ka toll gate wa em ha Lumshnong. Te kamte i hini ka sngi biang, hadien wa kini ka bor management yong kani ka toll gate wa em hini, da wai biang i pnan din janmiet, hynrei pynman ngi i ka seng wa sñiaw bitar i, wa im em kheiñ snep ngi ïa ka jingwan khang i nin, kamte da wan biang ine ka sngi wa u khang biang ïa uni toll gate. I na ka liang ka seng i ong ma i wa im pyndem i da lei lei, kat wa na ka liang ka NHAI, kani ka management yong kani ka toll gate, u em u kreh u lane u pynshna u ïa uni u surok, u rajet haduh katte katte wa da ktah ïa ka ïaid ka ïing yong i paidbah yong ka thaiñ yong i chini. Ka jingjet ka thaiñ yong uni u surok National Highway 6 man ka jingjah burom ka jingkhlem rain ïa ka district yong i waroh, bad khamtam ïa ki bru ki wa lai wa wan khamtam ka state Assam, Manipur, Tripura, wa ïaid lyngba uni u surok. Kamte i na ka liang seng la kan buh shna ïa uni u surok, ka message wa clear ei cha ka NHAI ne cha ka bor management yong uni toll gate plaza, wa i da lei lei im pynjem im banse hap leh ka bor, kat wa kim buh shna ngi ïa uni u surok. रास्ता कैसा है? खाली रास्ता का बारे में कुछ बोलिए। सोनापुर खराब है, ये उमकियम खराब है, सबका खराब है। पूरा खराब है ना? हाँ। सब गड्ढा गड्ढा वाला है। हाँ। अब अच्छा है खराब होने से? हाँ। अच्छा है? नहीं, अच्छा है, खराब है, बहुत खराब है। ठीक है, ठीक। Sñiawbang shu pisa ki ma. Ïa shu sñiawbang shu pisa. Man ni kari he la pli ki la wan lai se wa chini cha no. Stom ki. Haduh sih surok la. Ka liang phi la kwah phi miat surok ma kwah sih ma. I la ka liang i kwah miat surok. FSM! JSM! FSM! JSM! Chirup Deilang! Utiah Shaphrang! Chirup Deilang! Utiah Shaphrang! Chirup Deilang! Utiah Shaphrang! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Chirup Deilang! Utiah Shaphrang! Chirup Deilang! Utiah Shaphrang! Chirup